Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Branch manager jong ka UCO Bank Jowai West Giant Hills District ula ujor sakit pulit bawa Bri U balatip kyrteng kum uram chandra sa hadin bawa yo yakaram ka bakat arlak tam ula phet no sya ka jela ha Bihar. Karo mo khubo na ki pulit long ba kani ka jing ujor branch manager jong ka UCO Bank ula om bakar penyutrik mencem banai ka bank kal airam mi uteu Bri U hadu khat arlak san khanda hajar nyok spa san dengka Henry haba kila lej ban pej kila yo jing tip bau teu Bri U ula phet shala ka jela sya Bihar ki pulit jang ka thanat Jowai kila register iaka ni ka ijahar bat ka jing tokit kala ya ban lap ya teu Bri U bala sya ujor bala phet hadin bala yo yakaram nakani ka bang